Tengin ya sedang no ika jing syukri jing yubilei hakan ika janmit mentah daka bangi syak skor naka ketin ke jong bulei naka sam kebacis pak lai pusau ka ongkum ne hakmi tokerku yau turai pi ki syukri uturai baro ki bayeng hakayeng uturai min tora yala kakti syakajaka kentang bato kerku ya utrai to turai kerku ya me nasayon utaken ubratau ya kebeneng bat ya kendeu tening kong ipen pau ya kejing sungu yublei hakabobleu lapen la yengi menginyawan na kene kaying ke bekentang ke jong blei bat kumjuru ipen pau kejing sungu yublei nakam ta gitu ki basyak skor ya ke kubor na kaktin ke jong blei na ke jaka ke bafidon la kalong haying hakano kono ke jaka ke fidon dengan subha ban ai kublei fi baro haka kerteng ke bait berkebatyang tam ke jong turai jeng Yesus Kristus bat haka juk kapor nyasngeu ban ai kublei ada ban Christmas fi baro ini beteng ya kejing syukri jeng yublei dakan nembar jeng ruai kebacis pa laipu kendai hadin kene kejing ruai ngan kot i mastas kembor lang nongkse benyalami pule naktin kejong blei bat akabaduai apeki majongaban yo ika burom các tin jong me par kamen tôi yanga ban shem kane ya kabayoru babat siar kaperteikan ingbat kipai laka tin ublei jonga kane kajing imbom jiu good long itu you jisu ubreu bat ublei Tony Kapor, suawangin pendam jeng duai, ngan pule dok ne jeng sha, naka tin jong blei, bangila mansem, naka gospel jong Matius, kalnong kaba san, kat kaba katlai kumto terter, kikitin ngidan haka kiong kumne, pi pilong kamlu kaperthai, de lada kata kamlu kalakala belat, daei on penbahapat yaka, nadu kata omdan kamsu yaka, Henry. Tang ban berat no sabar ban yu yaka hapo ki kejat ki briu pi pilong ke jingsai ke perthai omla ban buri yaka snang yaka balabu halor ulum to penshai kumta ya ki jingsai jongpi hakmat ki briu bakin yo i ya ki jingle babha jongpi bat yo ya ru ya ukpa jongpi uba ha kibeneng kumta ngela yo sngo ya ka kitin jongble ngin pendam ha kijing duai oble ukpa jingi ba beneng sai sin pat i konjome yo trai banwan ha kane ka ying mukhu intang jome ha ke janmit kasngi ka bakhu ka ba kraw ka jome yo trai banwan ban yo mensakri mepnin borom kumikun jome isubi chesin pan ngiwan trai subit mensngap ya ki jingruai ngiyo trai menpule kin jome makum juru ngiyo matsngap ya kane ka program ka presentation halor ka jingkit kli ki samla kastan ho isubi chesin pan ngi duai ba kumno ngi kum ki kun samla ngi don ya jingkit kli na kamta ka imlang saklang ngidon ngejing kli nak menta kari bekerja bendriu
ba kumjuru idon ngajing kli na kamenta ban pentli kawai mengindra ya galama gospel jume kam seneng kam sudrong kor khume kumju trai speech kam tam haune usnem momenta imat shibun ya kijing ele ha kijing jingi kom ki khun ki jong me namar ngiyo ngisyam ya kijing namar kijing one shop jong une phnyang jingpang kalong ke bosong si habangi phai yak cha kijing jingi ki khun jome namar ngidu ya kijing sakri ha man la kasngi ublei bagam ju trangi ngidu ya kijing sakri jongi ki mi kendu lang Henry kumi kun jome melakar khu sisin pat angi mengela mensyam lengba kene ke online service kam tam speech karkhu meyangi ki kun samla minala trai menteri sirham karkhu meyangi ki kun samla ayu me ka bor hangi pen kup me da ka bor ka jong meyangi walangi long ki kun samla ki betlot ki ba duna ka bor Henry ngik skam ba ka bor ka jong me men penkup hangi kami kun semla jong ka balang minala trai menteri sirham ya ka kam jong me kat ba mehe trai midang ibit ingi kot khumi kumju trai speech hana ka jibit mamta ngiyo trai speech ya ka presentation halor ka jingkli ka jungi kami kun samla Kristen hapo la ka jong ka balang hapo la ka jong ka yingasam hapo la ka jong ka snong ka thau bat kumju ru hapo laga jong kari baka jai mendreu ko jongi bakum juru ai baki samla Kristen kibran ha sodong kaleng ka perthai bakiru kin kit khli yala ka jong kari baka jai mendreu kor khume kum ju trai yu sakri prasa ka jongi ha kana jimi umta ndo basdang hadu bawai jongka kanlong ka jing pniaj ka jongme bat sngo ya ki jingut ki jingkerpat jong sakri jong me ekine bro ipan haka kerteng bathyang tam jong trai jong Jesus Christ adu menta bat sudu ibam cukut ru hala kerta amen menta kedai kejing sing presentation halor subjek bakapang balabu kajing kitli kisamla Kristen dengan pule nekane ke pepar ka nakane ke presentation ke bang lapan kere ke jing sungu college ke komiti ke budget yakane ke subjek ke jingkit kli ki samla Kristen kalong ke subjek badipor bat ke badon kam la shani hanga ban ai presentation halor kane ke phang ngeskem kedai ke baulei ule lam banbu yakane ke phang na kamenta ban penpoi saka thong jing job ya ka ei ka bangi don ka jingkit kli ha ka jing trikam jongi ni im hakine kisni ka ba ki rukom trikam jingi la kalong ha ka jing im simen ka ying kesem ka balang ka im lang salang ban kari kam da poi saka thong jong ka jingjom balai kalong kumne kadau kalong bangiduna ka jingkit kli yakata ka kam bala pension bantrei ka baar pan kidon ki kam habangi trei ki poi saka thong ka jingjom namar ba kidon sisa ki samla ki batrei kam rengkat ka jingkit kli nakam taban penyo susu ya kamen sim jingkit kli ha ka jing trikam jengi kum ki samla Kristen ke komiti graduate ya kane ka subjek ke jingkit kli jong ki samla Kristen ngeskem kane ka phang jingkren kanlong ke jingker khu yangi iwei pa iwei khnang ba ke jingkit kli jengi habangi trei ya ka kam kan poi sya ka thong jingjom ka jingmut ka jingkit kli ka jingkit kli na responsibility kalong kum ka kam ne karam ka bangi hap ban pendep nesiu kat kum ka jing patha na jing dawa ban le kalong ka kam jing trei ka bangi hap ban ai jing khen
but I report akhmat jong uta nekita kiba I kam ban le kumta ka jingket kli ban trei ya ka kam but ka jing I jing ken ya ka bangila trei ya ka kam ka don ka jing sno but jing ya dei ka wei ya ka wei pan nginya pek kendian ka jingket kli ki sakri ublei hakaktin ublei hakaktin ublei don bun ki sakri ublei ki besim ya ka jingket kli ban trei bat ban pendep ya ka kam kat kum balapha da ublei Moses bat Joshua kalsiam ya ka jingket kli ban pelaj iki kun Israel nari Egypt bat ban yalam ya ki sekari kanan Aaron ulsiam ya ka jingket kli kum unong yalam bat ring ba leng do niam om tang ki senrang henrei ki kentairu kum ke Deborah ke Esther ke Mary ke Lydia ke Phoebe kila trei ya ke jingket kli ya ka kam ka bau blei ula pensiat haki la kalau ka kam sim Queen kam niam kam nong yak sa bat kam bishar kidon ke jingket kli ban trei ya ka kam la ka niam karukom kayok ka kot ka sensar ka khadar ka imlang salang ka sinong ka thau bat hakarihi baro ka wei Hasua ban batai sepang ke jingkit kli ki samla Kristan. Tonginya pek kendiat ru ki ei ki samla Kristan. Ki babun kila snutu ki ei ki samla. Ki samla ki dei ki bahajrong ke jinglong kena. Bat hapo ke jinglong rengba bat temen. Ki bompat syong kurim. Bat ke kerta. Jong kapor jingklain bha hagabor. Lakot baki dei ki samla Kristan pan tangi ki samla ki bangai ki bala pediang yau Yesus Kristus bat ki nongbot ya kejing hikai jong u hakabalang lakot samla ru wat ye ki bala syong kurim bat ki bala temen hakakarta namar kejing simbenta jong ki ha ki kam jing seng samla tonginya pej menta halor kene ka subject paper presentation ka jingkit kli ki samla Kristan don bun ki kam ka ki samla Kristan ki don ka jingkit kli ngan persyang ban batai lengkot kumne harum kementa ka baningkong ka jingkit kli ya ka malade kum ki samla Kristan ngi don ka jingkit kli na kementa ka jinglong jingim lajong ka jingkit kli ban pesa yalade ha ka jinglong jingim bakenja mensim Kajing im kabadon jingedei bat ublei. Kajing long jing im kababha hakakam bat kaktin bangi keren. Ban penklany ya kajing long bakan jam sim. Udaniel penlut por ban duai laisin sisngi. Kajing pule bat puson ya kaktin ublei. Kajing ebe sekajing yeseng sekri blei. Kalong kajing kli jingi. Ban pensan yalade. Ha kajing long jing im bakan jam sim ka weipan ka jingkit kli jingi yalade ka long ban penyo ya ka training ka jingstan ka jing sempang ka buj bat ka jing pentebit habang yo ya kane ka penla yangi ban penpoi ya ka jingkit kli jingi nakamta kiwei sakatong jong ka jingjom umusai suwa ba unlong political leader Ula syak pentebit ialah de. Ha ka jingstan ha ka ying jong sim paro ha Egypt. U apostol Paul ula pentebit ialah de. Ha ka jing kai niam bat ketin belai. Ha po ka jing kai u kamiliar. Kisenran jong Jisu kila yo ka jing kai. Na u Jisu laisnem bat kisah sedang ya ka kam mission. Idei ban don shua ke jingkit kli yelede ban pensan ha ke jinglong bakan jam sim bapura kumtaru ke jingkit kli ban penyo yelede ya ke jingstan ke buj ke experience bat ke jing pentebit habangi layo yakine halade ke penla pat yangi ban sim ya ke jingkit kli
jongi nakamta kiwe ba kenang bakan long kebajab akajing terikam kabenta kabaar kajing kit-kli ya kaying kasem namar kadai yangi kisamla tongin ya keren ya kajing kit-kli kisamla halaying don sibun kikam ba nyihap ban sim jingkit kli lahaying kisamla kidai ban kongo ya kimi kikpa ya kajing seneng kajing batha jeng kimi kikpa lada don kajing telot pat kajing syakri blai bat kajing bomba haying asem dai ban don kajing kli jeng kisamla banyalam bat ban penbah sumar bat ajing sumar ya kibala temen bat kibaduna dikotmet kibadon kam jingrab haying jongi kajing kli ban pen klan syu ya kajing ya i kajing ya pan mam kajing trei sitem ne kajing ya trei lang kajing kai kajing ya ai jing mut lang kajing syakri blai kalong kibadon kam halaying hikai kidkhot jong kaying ban tip ya ka imlang salang nalaying kenang ba kaying kan penmi ikidkhot kibe sim jing kikli pan ya ka imlang salang ka balang kumjuru ya kari ber ka pertehi baro ka wei habala biang ka kam bat ka karta ka dei ka jing kikli kisamla hawa kidon halaying ban jit pat ya ne ka samla baba ban poi sa ka jing tho syong purim ka badon burom kenang bakalawei kaying batmai kenlong kaying kabadap da kajing suk bat kajing kemen kabenta kabalai kajing kitli kisamla kristan haka imlang salang uvedan tu haka jing tho jing rule and responsibility of the youth uong kalong kabadon kam yapi kisamla ban keli halade ka kabadai ban le na kamta ka imlang salang bat kari ublei ulai ka bori ki samla lengba ka jing stan ka jing simpang ka jing tbit ka buj kumno ban trei khamha ya ka kam na kamta ka imlang salang kumbang i ba ka imlang salang ka don ka jing pat jing pra ka jing sadin ka jing nang jing stan ka buaj ka tanglang kathu kathim ke jingdon ki babon ki nong pentrim nong dawa pisa ka bamsap bampong ke jingduk tersam ka bawan ra ya ke jingyap ki babon ke jingya penyam ke jing batbor ke jing ban benyi ki baduk ke jing bom don syu ke jing sngo singan haki snong ki thau bat ka imlang salang ke jing hierdor haka akor ke buram bat kayo kakot kabala ketae ya ka imlang salang i kumba ka jingdum bat ka jing puun kadon haka imlang salang ka jing tangnya pet mata ni kum kesemla kristan bengilong kum khun ka jing syai bat kamelu ka perthai ka jing syai bat kamelu ban pen bah ya ka imlang salang ngidon ka jing kitli kumne sedang ban trei kikam jing pen bah na ikam ibarit yarap bat pen klan ya ke jing pen mi phon ka bale isen ha ka imlang salang pen klan ya ka jing penang pen start ha ki snong ki thau bat ka imlang salang namar ba ka education ka wan ra ban pen bah ya ke imlang salang sim ya ke jing trei mon sngu bah bat khuj men sim yasno ketilang bat kinong trei badon jing sempang bat jing pentebit ban penbhai ke imlang salang pendon kam ya ke jing start jing sempang ka buj bat ki jing kerku bat ki sap jongi ban penbhai ya ke imlang salang syak skor bat sngap ban sngutu ya ke jing sem jong ki briu ha ke imlang salang burom ya ke jing sngu jong ki hap ban tipru kumno ka imlang salang ka jot bat ka pra katne kenang bantip pan yakilat kumno ban penbahapat yaka
Day ben pensilur paralog hi nak menta ben penbahaya ke imlang salang. Ya trilang bat kasorkar bat ki seng tremon subha NGO ben penbahaya ke imlang salang haki babun kiliang. Kine kinyarap iki samla ki badon jing ki kle nak menta ke jing penbah ya ke imlang salang lengba ke jing trilang. Pensilur ya ki kentairu ban penbahaya ke imlang salang namar kidon kasab kerpang ban hikai bat sumar ki kena bat temen kumbalong haying kiru ki rengkat ha ka jingla bat ki senrang ban penbha bat kentiu ya ke imlang salang pen kongu yalade haba fisngeu ba kadai kasab ba ublei ai pen kongu yalade da fisngeu ba kadai ke jingkhot ublei kum ke jingket kli ban wanra ya ka roi kapar bat kasuk kesan haka imlang salang bat kari. Kita kilong ki kato katne ki jing pruit dang ki banyarap yengi ban penpoy ke jing kitli sa ke jing job nak kabanta ki kampen roy bat penbha haka imlang salang. Kabanta kabar ke jing kitli ki samla kristan haka balang. Uwe pa uwe udon la ke jong ke jing kitli haka ba penklan pensan ye ka balang. Haka kam bekerja mesim, kam jing sekriblei bat mana yublei, bat ke kam tray mission, ke balang ke badon ki samlai ki baklan, ke peni ya ke jing klan jong ke balang. Kendian ngan persiang bento ya ke jing kitli ke balang kumne. Ke jing kitli ban pen klan ya ke jing sekriblei bat jing mana belai lang. Kalong ru ke jing pen ki para bangit ha ke jing e bat jing be se ke jing seng lang nalor ke jing let jing seng kalong ru ke jing ket kli jengi ban ya wer parlok hi sya ke jing seng katangi la ban syem le ki Hebrew nang sipo dukat arfusau hadu arfusan ha ke jing syep kriblei kadon ke jing ruai ke jing pule Bible ke jing pusan ban sngutu ya ke tin ublei ke jing kai ke jing pen priang bat sya skor ke tin ublei kine ki pensan bat sandur ke jing edei jongi bat ublei bat ke jing edei para bangit ha ke jing it bat ke jing yalong kowe ki dikhot ke balang kidon ke jing kitli ban pen klan ya ke jing seng jongi ban yamam bat ban yarap bat ban ya ichirhem ya ke kam mission ka jong blei bat ka balang. Ka jingkit kli ban yalap ya ka gospel bat ban sumar ban yada ya ka. Yalap ya ka kubor jong ka jing penim ei ke badau utrai jungi Yesus Kristus. Ka jingkit kli ban but din ya ki bangej rengkat ka jing besar bat ya selok da ka jing sisa ka tin ublei. Kenang ba ki bangej kin om ngam hiki jaj pop babun jaj bat kin job yaki boj usaitan. Ka jingkit kli ban penyo halade ya ka mensim jing sngurit. Ka mensim ban burom, bat ka mensim jing pen kongu haki nong yalam balang. Yala ban siam ya kata na ka siti siki Hebrew kal nong ka baklai dekot khat nyeu. Ka jingkit kli ban pen don kam hok ya kisap bat talen bau blei ai. Na ka menta ka burom blei bat ka balang. Ka jingkit kli ban wan yaki belaja na ka balang. Bat ban pentengen ya ki bas ngusi bat ban pen bor ya ki batlon ka jingkit kli ban pendep ya ka kam lengba ka jing trei biangpor klembu teng ya ki kam babun sertap jong ka balang ka benta ka basan pan ka jingkit kli ki samla kristan ya kari ka jingkit kli ki samla kristan ya kari kari India kadai kari ki babun bha na kinong sinong baper ki badon halaki jong ki rukom jingit niam jingit belai jongki ki badon laki jong ki jaj kitin balaki jong ki rukom im bat ki rukom riam wat langi aper haka culture penban la penteli yengi ban yalong kawe da kariti sensyar constitution
Ka jingkit kli jingi kalong. Ban long ki nong song snong ba pha jong kari. Kalong ka jingkit kli jingi ban pen kongu haki an bat ki kendon jong karti sensyar ri ni constitution. Ban ya troilang bat kari na sorkar na kapenta ki kam penroy bat ka jing song suk song san. Kalong ka kamram jengi ban pen pha bat penne ya ka mei meriang ki balong ki ding ki sit ki klau ki batam ki plang ki kenbat ki barat ki mereng ki sim ki do bat ka bat ki wei idei ban ya burom ya ka jingit niam bat ka rukom jong ki briu ban it ban ya trelang bat ki briu jong ki wei pat ki bede na ki wei ki jaj niam na kamta ka jing pha jong ka lang salang bat kari ya ka jing sngo ya per jaj ben riu bat ka jing sngo ya per niam dei ban pendu knang ban wanra ya ka lang salang bat kari ha ka jing ya in ka jing ya burom bat ka jing ya long ka wei ha kari kine kilong ka jing kli jengi na kamta ban penyo ya ka roi ka par bat ka song suk song san ha kari India bat ka pertehi barok kawai. Kabahan riu, ka jingket kli ban ya trei lang hapedeng kinong yalam bat kabat ki basya yalam. Ngidon sibun ki kamba fer haka balang, haka imlang salang bat hakari. Don ki jaj kam kabangi simbentah mangi kum kinong yalam. Bat haki wei pat ki jaj kam ngilong pat ki basya yalam. Namar kata kum ki samla idon ka jing ki kli ban ya trelang apedeng ki kam bangi trei kenang baka kam jingi kenlong ka basai sok bat jom. Unong yalam u ai kam ai jingmut jingi kumno ban trei ya ka kam bat hakaju kapor. U ai mesim bat penslur ringkat ka jingi trelang. Kata kadai ka jing ki kli unong yalam. Ukeli bat pan report ya kajing terikam jongki uyalam yala kajong ke kenhun terikam jeng ni ka teamwork kum unong yalam udeiru ubriu uba kibriu kila bansania kibasya aikam bat sya yalam pan kidon la kajong ka jingkit kli ban pendep ya ka kam bala pensiat aki da unong yalam don pat ki kam kibasya yalam ki semjing ban troikam kalong pat ka kamram jongi ban panjing mut na kinong yalam bat ki para nong trei kumno ban trei ya ka kam bala pensiat hangi ni don ka jingkit kli ban ai jingken ne report ya ka jing trikam jongi sya unong yalam ni dei ban yamir jing mut bat ya trelang apedeng unong yalam bat ki basya yalam kenang bakan long kabajob haka jing trikam kebenta kabahnyeu ki sabi sa ka jing job na kebenta ki kam bangi ki kli ki sabi sa ka jing job na kebenta ki kam kabangi ki kli ubedan tu haka jing tho jong rule and responsibilities uong don kam bandon yakine harum hakisna ki badon ke jingkit kli yakakam kabaningkong kalong nyiu kor bat suspa yakapor kane kalong ke jing trikam bat jingkit kli jengi ban trei biang por lembu teng yalakakam kabar ke jing im berhenti haki baro haki jing trikam jengi kabalai perkat syua ban sim kejing syua ban sim yakarai jo kejing pentrikam thinking before taking action ngisu tu kano kejing trei kaba ngile da kaba perkat sani ba kalong kaba jom kaba saw kibriu kiberan kejing kli kidai ban long kiba biang haka akor kaburom kibriu kipej bahaya kejing long jing im kisamla
kibekit ya kakam namar kibriu ki kham pediang ya ke jing trikam jong ki samla ki badon sisya ya ke jing long jing im babha ha ka akor kaburam kawaipat ki samla ki de ben long ki bom siap ting ban keren persya ya ke jing bom hok ki badon ha ka imlang salang bat hakari kaban riu ki badon ke jing yo i jingai bat ka thong sya ke jing job ha ka jing trikam jong ki ya ka ei ka kit kli ka wei pat ka ban nhiều kalong ki basngau tenan ban e chirhem ya ka kam ba ki tre kum ka balang ka imlang salang bat kari ni don kam sisya ye ki bri ki badon ka jing kit kli ki badon ya kine ki jinglong Ninya pej menta ka bainong yakin nong trei. Don artli ka bainong ki boleh un ai yakin nong trei. Na ka menta ki nong trei ki bomle kat kum ka kam mar pensiat haki. Ka tin ublei ka ong ka bainong na kamta jaki long ka dujok. Tin ublei ka ong ngam ju itu yapi kilet no nanga pi ki baju trei bomman. Matayar senang nhiều dekat arpu lai. Kabainong na kabenta ki badon jingkit kli ya kakam balapan siat haki. Tinu blei ka ong teu kenrat jungu. Ula ong hau bha meu syakri babha bat banget melaminot tole hapo ka jingkmen kenrat jong me. Matayar senang arpusan dekat arpuei. Kabainong jong kinong trei babha bat baminot kinyo ya ke jing im bom jukut rengkat ke jing kemen bakrau kat kum ke jing kular na ka ktin ublei ka jing penkun ka balang ka imlang salang bat kari ka don kam e iki samlai ki badon sisya ka mensim jingkit kli ban penya saprang ya ka kam ka bau blei ulasani aki bantrei kane ka jing selok ka ai muslim sisya yangi bantrei sitam bat minot akakam kakam kalong kababun bat kabakia ban penpoi sya kathong jong ka jing job ha ka jing trikam jengi kadon kam ka jing trilang dabaro ha bakren ya ka jing kli ya kakam dabaro la kalong ha ka balang ka imlang salang bat kari ka penken mau yangi bagatim yelek kai ka bajob dei ka tim babaro kinong yelek kai ki sim jingkit kli ban ya trilang bat yelek bahalang kum juru ka kam jong ka balang ka imlang salang bat kari kalong ka basaiso bat job kalong dab lada baro ki dekhot jong ka ki don jingkit kli ban ya trilang to ba to ai ba ka jingkit kli ha ka jing ya trei bat ka jing syakri lang kan penlong kum ka tenra jong ka jingker khu kababaro kinyo i ya ka buram ublei ka bapau ha ka balang ka imlang salang bat kari to blei ka jingsuk unkar khu yangi baro lengba kane ka jingslok na kamta ka buram ublei amen nya penuai no ya ka jing syakri jingi ublei da ka jing rwai ka nambar nruspa lai phuai
bang ni penuai. Ko boleh ku pajing babeneng isgo ban aingu yame namar kene kapor ke bakordon me penyo angi. Bangin yo banyak perkan. Halor ka subjek ka jingkit kli kisam la Kristan. Troaji subin ni aingu yame melepen siat ya kene ka kam ka bakrau hangi bangin trei ha ka ying kesem jengi ha ka balang ha ka imlang salang bat ha ka pertehi borkwe kumta troajis e rap leng bakan ka jing selong ngindon sisa ka jingkit kli nakamta ka balang ka imlang salang bat ka riba ka jat benriu bat ha ka bawai no to ai ka jing ai ka berap biang ka jong trai bu nong penim jing Yesus Kristus ka jing i ka pelamayan ka jong blai pa lem ka jing slok set bor penten ka jong muslim bakoin to ai kini pralai huai blai ki sa lem bat ngi kum ka jing seng samla lem bat ki prasamla jing i beran keleng keris tlak pertei nado mentas do bom jukun amen.